India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ka jhad syntiat ke sipai doriau ka Ukraine ka Simferopol sia ka balakam bakade ka jhad ka bahetam bar ka balatrekam balat sipau snam mentala shangat ha ka jingsha thombor bar sha pangam ha ke drone doriau jong ka Rusia ong ka tanat ya dari ka Rusia ha ka singi pale balala kani ka jhad laguna kelas ka balashna na ka benta ka radio electronics radar but opticals reconnaissance kelas ther ha ki jakatem jong ka wa danube ka bashi benta jong ka kadon ha ka thany Odessa jong ka Ukraine ong ka khubor jong ka tanat ya dari kani ka de ka jing panon kam ka ba job ha ka sin ka baning kong ya kini ki drone doriau ban penjulor ki ling jong ki sipai doriau ka Ukraine ong ka lat pathai khubor ka balak deu ya ka jing pan pau da ureu sampang ha ka baya de bat ki drone na kaliang ki bos sarkar ka Ukraine kila pentikna bakate ka jihad kelangat ha ka jing sha thombor kate ka kam thombor kala penyap ya uwe du khot jong ka jihad bat penmesau ya bungut ki wepan ong ka khubor ka Ukraine ha ka sngi pale balala da ka basyam ya ka jing kren jong unong aiktin ki sipai doriau ka Ukraine ka jing persang ban penbet ya ki jing ya hadin kate ka jing sha thombor kadang ya sakman ki babun ki nong tre ki don ha ka jing shngan bat ka jing wat ki katto ka ningot ki dikhot jong ka jihad ki baja rangai kadang ya sakman benra pa khubor ya kini ka jihad Simferopol lasdang pentre kam ha usnam arja kat khandai bat kala rum shaka kan hun sipai doriau jong ka Ukraine arsnem hadin kat kum ka wars gonzo telegram channel la ong ba kate ka jihad ka de ka ba he tam ka ba ka kiwi kala ban pelaj na du usnam arja kat sau ka Rusia na du kini ki benai beladap kala ya shakmat ban penstet ya ka jing penmi ya ki drone doriau bat kum ju ro ya ki weipat ki tiar ya pom bom don kambriu ki banang ban bor ha ka jing ya le ha po Ukraine ka Rusia kla theru ya ka we ka jakashna drones ka bala he bha ha ka kiwi da ka ba ther artli ki namding ha ka met singi balang balala ong ureu san hima ka Ukraine u ignore singiwi ha ka